Narum bayu nioskum, ka chenanam daki badva, ka bril nyotark. Hakawai ka jingjia ka ba isang son haka sngi ublay ukupa ka kmi bat ki khon ki lay kaduk lang hapreng ka umba umsan hakawai ka kshan ka badan halona wala hajan ka sarba Mumbai hashwa bakin sya rong haka nakini tang arngut ki lalat hadin bakila yo ban jingi no kate ka long ying long sen ka badan nyongut ki dukot kala le chakate ka jaka pengat ka badan kumba prapo kilometer na Mumbai haduk menta kat kum long kubor balayo lum layo ban sei ya lightly ki met ya Bat ka jingwat iki wai pat ki barang ja kadang beteng hakala asni ublay kumbalong lem ki wai kate ka long ying kala lek kai pengat sya kate ka kshat hakasni ublay kani ka jaka ka don hajan ka bhushi dam loong bana ka daw jong ka jing ther jong slap kani ka dam kala shlei bat na ka jing shlei jong ka kala pen kiu ya ka hakate ka kshat ka dur ki ka bala sap phreng ka pen i ya ki khlip mat bakhat du baki du khot jong kate ka long ying long sem kila yeng halor jong umau hapreng jong kate kshat bat kila ya keduk iwei pat da ka jing kermen bakin laj na ka jimen sang ndai tang hadin kat tu kat nipor ka jing klan jong ka kala rong no ya ki dukot jong kate ka long yeng long sem hapreng ka jing perta ban yo jing yara ki wei pat ki briu ki baladan hajan jong kate kshat kila wat jing yara ndre namar ka jing klan palat jong ka shim ladan satya ki bala ban ken ki syaka ban yarap ya kita ki briu Katai kala jia hakapor kumba sibaji si teng mensni nakaliang ki nong song snong bati pulit kilalet bran syakate ke cakaban wat laki dang dan ni ki balai im kat kumba khubor na ki pulit kita ki briu kilalum hapo jong gaksat bat kilangam jelok kham sarum ki nong song snong jong kate ke caka kila suba ba kita ki briu kila yang halor umau basentut hatmir jong gaksat bat kila syak rong no hakabo jong ka कोई बहुत तकलीफ होगी